Kajing persang bat kajing yai persang jong ka Assam government. Kahnyo trip a Czech national movement kawai nagasing kabapit ya kabha kamya jong kajat benriu khasi jenta bat garo khamtam ki briu basong basa ha ki thain khapot kabok kajingar pa chu chairman ka regional committee west khasi district uba pol lingdo bankar pat ya u ba umdei ban jem than ha khmat ka sarkar assam halor kajing pen bet ya upot usam hapdeng kini ki artli ki jilla hendroi de ban yeng kat kum kajing don kam kajat benriu katai kajing ya kendu jongki kadai ha ka khat santri ujilliu hashwa ban ya kajing ya pen bet yung pot hakawat kabaa. Ngasgi Pandu yang chairman jong ka regional committee jang West ka sales dai di Lindo. Alor ke issue very border issue. Bat ka jing thau bat ka jongi ko bin lam bat kham tam le naglen jong ka sang bat kunjuru Kajat penriu hi kawai kalong bagi dia no ia solution. Sanpo tuli kisnam tam kalau panong kani por bagi layat gila pensngau gila ki nak kawai kisnam shawai pat gila ki gila pensngau nak kawai ke sarkar shawai pat Andre mentah ke ganti ismo dan bokshugun bagi don ki ramba nongilam ki bersim kya halor kani ka benta halor kani ki issue ban wengno ki jengi kum kajat mudri ko ma lekin di snam ki sanpotli tam ki snam shakmat khamtam ban wengno ek jengi ya kaba kum ki pardo prosnam ki jongi shong hangthi he boda kinyo ban im like do im singan im suknsim nagleng jungi kum ka esnam ila kuntu kajing persang bat kajing yai persang jong ka Assam government ban muslia ban encourage ban tampot kala penlong yengi kum kinoelam bangi hab ban long ki bopek perman ya chenam ka ngek ha ka kam ka num ngek than ha ki kla media lani ki kla pot kubor an pun kan mawi pi kum ka sang ni lele shubon ha bade bat issue border ka pangil rat ye ki mauput ila thang ye ki outpost jung forest jung police ba kum ta terta amba shubon bani thui pi nale ban puturoi andre nagleng jor siram ka bo yaki issue por usam kum ka primary issue berkata sibun ke ba ese kum ki media ki bla bentep dari nagleng jongi nilale nila ai ki jingda bo paka namta ki bre ki jongi hendrai kam syumkut tangkata solution ka ba permanent solution kala ka ba ngamut banong ba kadai habreng ke jing penbek jongi arteli ki state Assam government ba ka negara government pat kaduk wa ban ong bat kan longru ka warning ya ka state government ba jing persang jong ka Assam government ngomor berong ban muslia ban tamput nagaliang jongi kinoilam himla ban suye shong klikti henrei dakabesha bat kan longru khubor ba jing persang ban penbitar kan wanra sising kesni kecing musa bat ke government Assam kahap ban kitri ia kata pada keju kupor ngambut banong ban keturu ya state government bahkan penkeloi ke bala kham tambe bahkan jiasu kinu kijing jag bususi kumbang imat ha ki kat ni katukan ni teli ki pausnam meja halangpi para dok persnam jingi ha penduk ha ban mat kijing yam kijing sapniam hamukro kita ke kum ki samla jo jat mreo kila don ha ki don no ju ngilapun bat lese jing persang jong Assam government bat jing kensting jong ka da ka ban muslia ingi state ki boret aku singi omdei ba un jam jai omdei bun persngap than ya ka jing kwa jong ka Assam government
Henry udi beniang halor kinongrem kinongrem ke baskem ke bangilai keren patu kadai halor kilan dokumen anumla lagi weipat ban pensisya light neglan kedu bat nagleng jungi nglai keren ru ba komiti ke di ban hot ya ki agadi banyak profesional tak bagi khot ya yang basnong di sorosnong ki SIM pat kum ta kita khnang bangin yo solution ke paskam bat khnang bangin omdu ru ya ka kendo siap ke jong hot ha first phase ladon hi ke jing jerwat Henry kumangi niong ni angnut ni don't come the solution am day show ban long ka pending solution Henry de ban weng mardor ye kita gi jinge khnang ba ka jak ben riu khnang ba ki paradok prosnam jungi bisong hangthi apo border kinyo bat im ye ki jing song sok jing song shine misal kita gadi ke message nagleng jungi ka asam Ika assurance na. jong minister ulai ke assurance yengi ba kawai gelong ba kila hakan dikatio ke ba les hajing sha kan dikatio mentah kila bu ya ka meeting re nak dah ke jing kendo ikato ni kam jiba kin para member po kabinet kim jalan next week kin yar hang ti po longpi bani pun baik ya kini ya kini cingdon kam bat nak lihat assurance ke ba minister ulong ba wadab ban ya pun baik ya ba snong bat ki CM ki soda nanta nak dis council but unjuru kuwi ga assurance ka bawai ki dekot jungi sembalang nak leng jungi ru ya ban tu ba komiti